Ngai kumle phi iwe prolog jonga kantam subscriber ki like ki share ki comment ki jong phi baro te hakajuk social media menta phila ban yo I ha kane ka post ka bamenta hapo ka YouTube channel jong pranai channel te phila ban ong ba kadei kano bat ka like kano namar ba ha ki babun ki social media ki layapan mi ya ki YouTube iba pher namar Chapang gajing bom ai senot ka KHADC yo sim ka himasora te haba pipet ya kawi ka posro kalong kumta kalong ba ka KHADC kala le politik bat kala bom ai ya ka senot sya go acting sim jong ka himasora rei haba pipet ya kini ki post ki ba pher namar yole se don bun kibanang bastan bat kiba syampang bunsin kila syapan kubum no bat kila syak set no ia kasentur jongki da ka bisa lane da ki e baro te phila ban pe ya kane kapu sadu kabakut bat phila ban sngap ya kajing kren jong une we ukna samla ubadai na po kai masora lingba une pranai channel te yole se kane kajing kren jong nga yole se kalek dei shino te sngew pha wat sngew e namar kane kadai kajing shisha ba pranai ulawan ra hakmat jongpi bat hakmat jongi kibayo I ya kane ka channel te tongan ya snap khandiat bat ngen se kandu pat ha ka we pat ka channel ko blai sibon Sapriang kani kawai kakarwa akhiran san social media kawai na ka Facebook page kabukarteng na lempung ki kon kari bat kabalapan pao kumni ngaday nong sara ngalamat jing hakipor balalek ngakendit balay ki briw jong ka NPP bat UEP ki lek halah ka kerteng jong ka sanat CM ngan yathu hapi ki pat ba jong ka rikasi bangaday uway khna samla ukhon ubala syakta hakipor balamat no ya ka MCCL ngahap ban pet no ya ka jing puli hakatu ka por ngada snow bangahap ban lek bela ban kit lem ya ka yeng kasem tamban yo lek school ki para ngam jula ban klet ya ka jinja umat kum ka yeng ka ba imja na ka ba ipapa ipendap yang ni da ka ba ubela HMCCL kada hadu lanu ngan klet ya ka jingwan pai no ka jonga na shilong ban hap pep no ya ka jing puli ban sa no hlas nong kata hasora na lor ime isitam bar upara jonga ngada katang kumusam la ubang adon ka jing kemawon pendep ya ka jing puli tang bangan yo kikam malumalaru tang ban yarap lem ya ipapa mentang akwa ban keli babalai ki parathan ki para jonga ki nong sora ki temen ki samla ki khna jonga hima balai ki miami renti ban persya ka sorka kabalakta yang ni ki ba ki ba kayo ka kot kaduna ni yo nong ayu nakata ka sanat sim labo ikani ki jingkeli kajing yo nong nakani daitang kirang ba asnong ki sekretary nong bat ki katukat ni ki khna seng balang pi ki pai ba jong ka rikasi wat ngop babaro ki shnong jong ka himasora ki kershan ya kani ka jinglek perta khlek be jong ki katukat ni ki briu na po himasora ngakum wei khon ka himasora ngasubu jingkeli baka sora jong ni kadan ayu labo ikani ka jingkeli balai phim yak hilam ya ka jing penduk no ka sarkar ya ka MCCL ka bakta yang ki pai ba bam dan jing mi ki kup siliang ki sem siliang ka jing yak hi ka jong phi kadon tang ka jing yo nong jong usim bat katukat ni ki nong kit kam shnong ki seng bhalang ki balek benami snobha se kunong yalam hima kunong yalam shnong kunong yalam seng bhalang bat kunong yalam NPP bat UDP pelem ya ka jing jong ni ki baduk ki basuk wale politik san ya ka yap ka im ki pai ba jong ka hima lapen kut ya ka ni ka karwo ka balaban ketik ba ya ka jing mut jing perkhan jong pai ba ka briu nyotrat khamtam ya ki pai ba jong ka hima sora